Kum shi bynta jong ka jingkynmaw burom ïa u nongïalam ba pawnam jong ka jylla bad ka ri baroh kawei, ha ka sngi Thohdieng jong ka taïew, ka seng saiñ pyrthei National People's Party ka la pynlong ïa ka jingrakhe ïa ka lyngkhuh sngi kha ba 76 snem jong u Purno Agitok Sangma, uba long ruh u nongseng ïa ka NPP, da kaba pynlong ïa ki program bapher bapher ha kylleng ki jaka. Kum ka jingrakhe ïa kane ka sngi ba kyrpang, ka NPP ka la pynlong da ka jingnoh synñiang ïa ka snam ne ka blood donation, ïa kaba la wan ban ïashim bynta da ki nongïalam, ki nongkitkam bad ki dkhot jong ka NPP. U Symbud Myntri Rangbah ka jylla u Bah Prestone Tynsong u la noh synñiang ïa la ka snam ha kane ka jingrakhe, ha kaba la pynbud pat da kiwei kiwei da ka jingthmu ban lah ban ïarap ïa kito ki nongpang kiba donkam snam kyrkieh ha ka jingïoh sumar ka jong ki. Ïa kane ka jingrakhe ïa ka lyngkhuh sngi kha jong u P.A. Sangma la pynlong ha kylleng ki district jong ka jylla da ka seng NPP da ki program bapher bapher. Kum ban shu pynkynmaw, u P.A. Sangma u dei u nongïalam uba la jop khyndai sien ïa ka election MP na Tura, bad ha ka jingshah jied ka jong u kum u Speaker jong ka Lok Sabha, u la pyni ïa la ka sap bad ïa ka jingstad ha kaba u la ïoh ïa ka jingïaroh ha ka ri baroh kawei. U P.A. Sangma u la long ruh kum u Myntri Rangbah ka jylla, kum u Myntri ka Sorkar Pdeng, bad u la bat ïa ki kyrdan kiba pher ha ka kam saiñ pyrthei ha ka ri. U Purno u la sdang ïa ka kam saiñ pyrthei ka jong u na ka seng Congress, bad ha ki snem kiba hadien da ka jingïatreilang bad u Sharad Pawar, ki la thaw ïa ka seng National Congress Party, NCP. Bad ha ka snem 2013, u Purno u la thaw ïa ka seng National People's Party. Une u nongïalam na ka jylla u la mih ruh ban ïakhun ïa ka election President jong ka ri India, hynrei um shym la jop pat ïa kane ka election. Te ngi na ka liang jong ka party, na ka liang jong ka Women's Wing jong ka East Khasi Hills NPP, ki organize kane ka blood donation campaign, kaba ngi ïa don bynta lang hangne. Te nga sngewtynnat shibun eh, kumjuh ïa ka team jong ki doctors na Block Parsio, kiba wan ha kane ka jaka, ha kane ka party office ka jong ngi. Te nga kyrmen skhem ba kane ka program kaba ngi pyndep mynta ka sngi, ym dei eh ban ong ba ngi pyndep tang na ka bynta ka burom briew, hynrei kan long ruh ka jingïarap kaba kyrpang ïa kiba donkam ïa ka snam hapoh ki hospital jong ngi hangtei hapoh ka NESDAS bad ha kiwei kiwei ruh. Te nga kyrmen skhem ba kan long ka jingkyrkhu, bad na ka liang ka party ruh ngin ïa pyrshang barabor ïa kane ka program ban ïarap, ban generate ïa ka blood bank ha ka jingdonkam jong ki hospital bapher bapher, na ka bynta ban ai ka jingsumar kaba biang ïa ki nongshong shnong jong ka jylla Meghalaya jong ngi baroh kawei. Kaba nga kwah ban kyrpad khamtam ïa kito kiba shait ba khlaiñ ka beh ka phad jong ki bad kynthei bad shynrang, ba kin sngewbha ban ai ka donation ka blood jong ki, ba kin leit wat haduh ki PHC level ruh, ka sorkar ka pynbiang ba kino kino kiba kwah ban ai sngewbha, ban donate sngewbha ïa ka snam. Te nga sngew ban ong ba kaba nga kyrpad ïa baroh ki nongshong shnong ka jylla jong ngi, kumba nga ong phi, katkum ka jingkoit jingkhiah kaba ki don, ba kin sngewbha ban donate ïa kane ka snam ka jong ki, ba kan long ka jingkyrkhu ïa ka jingdonkam kiwei pat kiba pang, kiba shitom, kiba don hapoh ka jylla ka jong ngi. Ki nongïalam ka National People's Party, NPP, jong ka Jirang Block bad ka Nongpoh Block ki la pynlong ïa ka jingrakhe ïa ka lyngkhuh snem sngi kha kaba 76 jong u nongseng jong kane ka seng saiñ pyrthei, u Purno A Sangma. Ha kaba ka Jirang Block ka la ïoh ban pynkup burom ïa ki samla pule lyngba ka MLA Jirang Constituency Academy Award. Katba ka Nongpoh Block ka la pynlong da ka jingïakop tam jakhlia lane ka plogging run ha Nongpoh. Ha ka program jong ka Jirang Block kaba la long ha Don Bosco Higher Secondary School, la wan ban ïashim bynta bad ban sam ki khusnam sha ki samla pule ba la pass bha ha ki skul jong ka thaiñ Ri Bhoi Sepngi, da i Dr. Ampareen Lyngdoh, i Myntri ka tnat ka rep ka riang kum ka kongsan. Ha ka jingdon ryngkat u Bah Sosthenes Sohtun, MLA ka Jirang, u Bah Damanbait Lamare, MLA ka Umroi, u Bah Clement Mawlong, President ka NPP Ri Bhoi, bad kiwei kiwei. Haba kren ïa kane ka sngi, i Dr. Ampareen Lyngdoh i la ai ka jingïaroh ïa ki samla pule kiba la minot ïa ka jingpule jong ki, bad i la kyntu ruh ïa ki ba kin nang bteng ban nang trei shitom. I la ong ruh ïa ka jingïaid lynti jong u Purno Sangma ha ka por ba u dang im, bad ka jinglen lade ka jong u na ka bynta ban kyntiew ïa ka jylla Meghalaya baroh ki liang. Kum u nongthaw aiñ ïa kane ka jylla, uba la shah jied kum u Speaker ka Lok Sabha, i la pynpaw ba u la seng ïa ka seng NPP da ka jingangnud ban pynjanai shuh shuh ïa ka jingshakri ïa ki paidbah ym tang ha Meghalaya, hynrei wat ïa ki jylla jong ka thaiñ shatei lam mihngi, bad mynta kane ka seng ka la nang khlaiñ. Ha kane ka sngi ka NPP Jirang Block ka la pynkup burom ruh ïa u Dominic Sangma, uwei na ki nongshna film ba paw jong ka jylla, uba dei ruh u nongshong shnong jong ka district Ri Bhoi. Ha kane ka jingrakhe ka lyngkhuh snem sngikha u P.A. Sangma ha Nongpoh Block, la ïashim bynta da ki nongkitkam ka seng ba kynthup naduh u Bah Rayonald Kharkamni, u Vice President ka NPYF State Level, u Bah Clement Mawlong, u President, u Bah S.R. Syngkli bad u Bah Henry Nongrum, Working President ka Nongpoh Block, nalor kiwei kiwei. La sakhi ha kane ka sngi ba ïa ki program kiba pher bapher ba la pynlong, ha kaba ki nongkitkam ka NPP ki la ai ka khubor halor ka jingkordor jong ka Mei Mariang bad ban burom ruh ïa ka da kaba sumar khuid ïa ka. Bad lyngba kane ka program ki nongshim bynta ki la shimti ban tam ïa ki jakhlia kiba don ha ka sor Nongpoh lyngba ka program Plogging Run.